Ka MS Daturi kasi food stall kabadan hasenda berkeserok ba National Highway 6 haum saw nong Krai Riboy District ka ipi kijing bamtan rai ukasi ibabang basngem pha nadu ki jatendong ki jurtendong ki do babunjaj kum ki tham ki chalanai ki semprong dot tli bat kiwe hang nai pilaru banyo yo pansau pankaro panding bat ki shatni babunjaj pamtang kata kado masih terkong dos yang terkong yang rendia bat kiwe pat pan penshingam susu pilaru banyo ki so isnahi kum ki jinjal il so yong so trun so persyong bat kiwe hakador kababit ba pilaru ban order lupa daga babipun ne WhatsApp shangi hau nombar prah nyo lai not dai lai nyo dang ha kini knit sngi ke jing thei ka basar kai kala jia nong ba dali bala subajur ba gadai ke jing pentrim da ki kunhun leno ki khubor kila yetu biang ba jing thei bom hajamu an Kashmir kala jia nin ke janmet la ong ba nyongot ki breu kila yap par ar nyongot kila men saujur hatin ke jing thei ke bahe ba na ki ktiar thei bala kurup bat bala bu ha kawai ke thanat pulit ha Srinagar chong ka jamu an Kashmir nin ke janmet chong ka sitho ding kajing mensau kala nang keu namar pasan ngut na kiba mensau ki don kajing ke bakrau namar kajing mensau ki bala jur la itu ki tlong kubor ha ka NDTV kiba bon na kiba layap ha ka te kajing thei ki de ki pulit bat ki he jo ka kanhon forensik kat ba kidang examine ya ki tiap nam thei kiba kila kurup ha ka te kajing thei bom ki don ru arngut ki he sarkar ka Srinagar ba kan thup yo naib tehsildar ya kini kibala mensau lapan kitno marmar sha Indian Army knai po Base Hospital bat share Kashmir Institute of Medical Science kihe pulit kila poi sha naugam balakhang kardep ya kate ki jaka dei gasat naugam ka balapan pra jing tho jong kanhun leno Jaish-e Mohammed ha ki jaka ba pher jong kate gathan kini ki poster ki balapan pau perthei ya kanhun jong jing le don bor hak bagi ru shampang ki betabit bah ki balapan kala riu klau kila don kti ka jing lap kala penlong ban lap ikhtiar ban thei ki bahe bah bat ban kem ya ki katto ka ni ki doktor ki balak kala le no haup nai risau uwe ni ki doktor bala syak kem u Adil Ahmad Rathar u layu i ba ubu ikti ki poster ki maham ya ki jing thombor ki bakrau ki bor pahara bat ki riu nabar ha Kashmir kajing syak kem jong u ha ka ark ni risau kala pen pau ya kajing edei ka basniu ka bahadin lalap bakadon shalandet jong kajing thei bom ha Delhi ka balashim ya ki khatlangut ki men simbreu ha ka basdang jong ka ni ka tayo